para lok baro hatu pichu benamo yang mau cingking ubajrong baru badon la kacong ka khana ali nyele batnga uni mau cingking udon ha kashnong lensing kumba ar kilometer kini kawa ka badon yaw taw mau cingking ali nyele batnga yaw taw mau cingking ubadon la ka khana bat ngan saitu khanai phi kat kum ka cingtip balingkot jonga chapang uni mau cingking kani kawa ha ka mau cingking uthia bat kalapen suk chkade ya kanong yai lanti ban cross na siliang sa siliang chong kani kawa lengba ka jingdon chong niu mau jingking uday niu mau jingking ya ubalalong sisha ka jingger khu ya kinong chong snong chong ka snong len ching ki ba yai lengba ya kani kawa lengba ka jingdon chong niu mau jingking baru niu mau jingking udon ya khana ka ba sok tanat tam kan sai thu khanai phi kham siben ki long shwa chong yi ki tho bau niu mau jingking wan na ka chakak bat chngai bha na ki than Bangladesh long bahadin baulathia ha than Bangladesh border India bat Bangladesh ha ka than ungon long ga don ka chinya nia bat ka chinya mai bat paramau tiu mau jingking la so si ha ka ta ka por bat ulai phet no na ka ta ka chaka bat ka bas ngop la ka long bahadin baulai phet lang bat ka kurim ka chong o long ba hadin baula poi ha po right lensing ulayat direct bet chawa umsi batumut banthia hawa umsi na ka banta ban pensuk ya ki nong song snong chong ka snong ki ba hab ban yai lengba hawa umsi tenamara don la paw weu mau bajrong baru ba he uba yeng bat uba ka karteng ka chong u ka long u mau ringching new mau ringching haden balayu I ya nu mau jingking wan dengkat bat ka kurim ka chong o ula so shrai baten mal so shrai ula berngem ula berten lakum ularen baru mau jingking da ka bajar jar ula yakut ban mi no na ta ka chaka bat ban phetri no hadin bolo phetri ula lap ya ka we ka wa doj ka bangi chip kum ka jingking bat hadin bolo lap kini ka wa doj ula yai dengkat bat ka kurim ka jong o bat ula thia ha kani ka chaka bat hadin bolo thia kani ka chaka enum don chu manu ban penwit bat kele thia suk hadu menta bat kat badaka sa dang sa ka prthai ngi nge bakin thia suk kan sapani ru phi ya ka kurim ga chung o ka jingdon chung uniu mau kala pen suk chi shai kanong song snong ban ya lenti ya kani ka wa ha ka polyor kanum don shu kono no ka jingthot na maru niu mau la long kum ka jingking ba ha ka ba kinong song snong kela ya bet klem do don shu kono ka jingthot bat ka jing penwen kani ka dai ka jingking kani ka dai ka jingking ya ka ba uniu mau thia bala ya leng ba kani ka jingking chong uniu mau jingking klem do don shu kono ka jing penthot la ka long ha ka polyor ni ha kono por ka ba ka ka he kala long sha ka jingker khu leng ba ka jingdon chong uniu mau ali nyelai bat ngaman ta sha ka kurim ka chong uniu mau jingking ya ka bara paru arngut kele thia ha kani ka wa kani kalenti ka ban lech pet ya ka kurim ka chong umau jingking kum ngal om ne utai de umau ubade urang ba bat nin selek menta sabadon ka kantai ka bade ka kurim chong o khang ba phin yu I ya ka chin shisha bat how kanika how nu mau kantai yu bangi ong ka don shisha ka jinglong ka ba ublei la bu karpang kum ka kantai henry namar ka jing ya chong ki parashnong balese ka porman chwa kimpat da so thu ka jing koridor tidon ka to kat ni ki bala weng no ka jala katar yang nyele bat nga uni de mau kan thai bat uni mau kan thai ru long kum chu uthia ha ka ba ka ka tuj na shepo bat uni ru ki nong song sinong ki la yo ban padon kam ha ka ba yai lenti ha ka jing don kam ka chung ki ban cross yak ni ka wa bat ka jing thia chong ka ne ka chung nu mau kan thai mau jing kan thai kam da chngai naw mau sin rang ka long kum ba tang kum ba 10 meter ai hai ni benta kadon ka ka jinglong kerpang tang ba la wen no da manu na mar ha ka por man fa kim da tip ka jing koridor chong uniu mau menta ga don ha jrong chong uniu mau jingking kan thai ubak kum magal ong mane uniru
Udai ka jingker khu na ka bata kinong song snong ki bai lenti kalong ka plus ka de ka ba mau kan thai rathia haneng bat ka ni ko kala tu da khrum jong nu mau klem da don chu ko no ka jing thot bat ka jing pen wet la da don manu bekwa ban pek yo ka jing pla jong nu mau pi la ban phone haka description hak mobile phone mobile number ya ka bangila bu haka description jong ka ni ka channel ti ba pin tip khambenia phila ban le ya kata khublai shibon